Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Conference United nak mau kok pet kelalong kalado kelempong ilakai football kablatip kum ka first futsal tournament. Bala penyat ka Shiparlock Samla Plankenshi organization ya kabla penlong Hamadan Plankenshi. Kajingyo panra ekini kana Mlado Conference United hakani kelempong kade hadian paklala ban penlim no ya kana kisha plang na dom tenrong de shipau laar. Kumpan syukadaw kini kelempong lasdang na dus nam arja arpo Ndoi lingba kijing pentut jaga kelam COVID kat kendai hino penyat ki kelam la syu ben penkut. Ya kini kelempong lawan penhapal dana doba Bantibor lingda President Southwest Council Hills Cricket District Association haringkat ke jenan lang kiri rong ba jong kini kedong kathai. Ka sport hi ka sport dan kwa ban ong ipi tang ka wei kum kinong yale kai ba ka sport ha kini kisni kam dei shu tang ka jing yale kai kan mau bhai ka wei ka sport kam dei shu tang ka jing yale kai kala dei menta ha kini kisni ka kam ka jam na kam ta jungi kisama ka dei ka perthai ka du kam larang ishim kya ha ka sport lada day ka football, lada day ka cricket, lada day kanu ka discipline lo. Lada ngi sim kya ngi pen ledging mod, kan long ka lat ka lenti. Ai kam ai jam ye pi ka lat ka lenti ban kam ai jak po nak mata jong pi. Tinagal yang jonga, na syukwa ban ong ye pi ki sama. Sim ye kani. Tara pisno tenak ha kanu ka jing ye lai kai. Pen tebet bhai ya day hangta. Dei ba pinkut ban yale kai tang ha gani madan kidei ban bu ia ka thong ka bakham se jong ban la kumno pinyo ban mi khmat shaka district bat la kumno daga jingele kai pha jong pi la ro ban mi khmat wati ka jilla bat wati ka ri kata kari ka thong kum kino yale kai ka ba pi haban bu ban dang ye kran kumang ong mane ba ka long ka lat ban kamai jakpo ndak la yo hi ban mi khmat ya ka jilla ngit lada dei ha kanu ka discipline ha kanu ka jing yale kai ro kala long ka jing ku kala long ka jing mentoi ka ba kum ki samla phimdon kam shu bandai wat kam wat jam tang na ka jing yale kai ro kala long ka jing ku na kum ta jong pi te bo ye ka mensim para samna nang ba phinom sa kut thaju khnam ba phinom kut tang hang ni rei la kum no kwa ban yui ka plang jam si ba kini ki snom ji bang marjan hang ni ga tip kadai ka snong ka ba eat bhai ka jing lai kai football but lada nam bakla wat thadu ka district level ru ka nang kyu shaprang but ka friends ne ro atli ki team philai lai kai bhang la sakhi ka jing lai kai jung phi na du mane ngam arta tin ba ha ka final le phin kham lai kai pha shu nga kit bot kit ruang nam ta jung phi ro atli ki team sai lai kai bha but ka jing lai kai jung phi nga nget ka hun jurut ding ki nong pet kai mo kit bok kit ruang oat ka jing ilai kai even don bet ki job ki baran tang ba ngi hapan priang ni kata ka ei ka bangin ni ki pat ba ni kwa ba yu i ka long ka jing ilai kai ka bi tanat ka ban pen ho ni ngi long pet kai kata ka ri ka bangi kwa